Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jepelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasni sajan adu shpobuji main step adu sabuji janmin. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru borok ki long kemilong kepa ki bakwa banyo ki jingi kai jingnang shapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam. Kum kedak ajing slore ki kena ki bawan pulih hakane ke music school. Ti parlok borok wan nompat slam wan ban syem ke admission hakane music school. Ka jingya breu ka ba syarkai na ka jingya kanat ka ba arsngi hapring ki bor pahara jong ka Syria bat ki nongkershan jong Presiden Bashar Assad ubala sya penyiar syuki ka laki upalat Syihajar ngut laong ka kenhun ba pek ngor di ka tma po ga negari ka ba pelong ya ka kum kawe ni kampanya breu ka ba syarkai tam na do balas dang ka jingya kanat ha Syria ha ki snem ki baladap ka Syrian Observatory for Human Rights ka badan ha Britain kayatu banalor ke news pak sopsan ngut kiri upai ba ki balayap ki babon na jing syak na khampaji sispa arpsan ngut ki dukhot jing por pahara jong ka sarkar ba sispa so prangut ki letno kalaban rapru ba ka boarding ber ka umdi kal asyaot ha ki jaka ki bahe ha keleng kanong ba latakya ki te ki jing yakanat ki balami ha gan rutrik uluber ki de ki jing jur jing persya ya ka sarkar thamai ha Damascus lai banai hadin ba ki leno kil asyam ya ka bor hadin baki laweng no yau asat na gajing sensiar jong u gijing penyiar kepot ne siu kiliang ki balas dang na du ka hanyo trik uluber da ki riu king atiar sani muslim ki bayaine ha ka sarkar persya ik dekhot jong ka kenhun alawat jong u asat kilong gijing sya penjot ka bakrau ya ka hayat Tahrir al-Sham ka kenhun ka balayalam ban pen klam ya ka sarkar barim ki alawi ki lalong ka benta ka bakrau jong ka nongkershan jong u asat ha ki pausnam ki balaleng kinong snong jong ki snong ba kinong ba jong ki alawat layakran bat kalat thai khobor de Associated Press syapang ki jing penyap ha ka ba ki riu king suloi ki lasiat ki alawat bonaki ki de ki senrang ha ki surok lane ha ki khorop jong ki ying jong ki bon ki ying jong ki alawat ki la sya lute bat hadin ki la thang ha ki jaka ba per yethu arhut ki nong snong jong ka thang rudriau jong ka Syria sya ka AP na ki jakari jong ki nong snong jong ka baniyas kawai nigi snong ka bala syak ta jorba ha ka te jing syak tombor kila ong ba ki medyap kila thia ha ki surok bala yeno klemtem ha ki ying ba ha ki tunum jong ki ying bat omdan bala benlum yiki wei unong snong ula ong ba ki nong set suloi kila khanglat ki nong snong na ki kenta banweng ki medyap jong ki perangut ki paramarjan jong ki bala syak penyap ha ki tho ding katnat patai khobor jong kari Syria kala syem ya jing keren jong he katnat yadari uba klam pan pau gorteng bagi sipai sarkar kala yo biang ya jing sensiar hagi babun ki jaka na ki riuking atiar jong Asad la ban rapru ba ki bor sensiar kala khanglut ya barok ki surok ki balek sya ka thang rut riau ban yada na jing pen khaing bat sugi man pen phai biang ya jing song suk song san hapo jing sensiar jong Asad ki alawai ki bat ki kardan ba hakli du hagi tnat sipai bat kitnat pahara kasukar thamai kala keno ikinong kershan jong Asad na ka benta ki jingsyak thombor persya ikibor pahara bat thamai jong kari hakine ki katu kat nitayo baladap